we nakaseng balang na Riboy District kabau Dr. Didi Lapang uladon benta panseng nakabenta pan syakri kerpang ikipat pa kadong Riboy ka Riboy Youth Federation RBYF menta kasngi kala penpawi ka jing do nong kabakraw alor ka jing klano Dr. Didi Lapang kumu MLA barem ka nongpo batru ubalabat ya ka kerdan menteri rangba hadu sausian kinti ban syakri ya ka jela bat kamtam na ka benta ka nongpo bat ka Riboy District. Haba krench kilat patai kubor working president ka RBYF uba lianda nongshili uloong ba ka RBYF ka dap shisha da ka mensiam jang ka jingdo nong ka ba kraw halor ka jingkla no Dr. Didi Lapang kum unong yalam barat ba ka jela bat kamtam na ka benta ka Riboy District. Uloong ru Dr. Didi Lapang umde satya tong MLA ni menteri rangba ha ka jela Henry day ha ka jingalam linti bat ka jing ai bu jong u bala seng ya ka RBYF house nam ka kandai spa nyup kandai bat ka seng RBYF kala ya linti hadu sapun ruteli kisnam manai ka jing syakri na ka benta ki pa ka dong Riboy. Ka seng RBYF ka sngodo nong shisha bakla no Dr. Didi Lapang ubala dan shisha ya kata ka kerdan nong yalam omtang ha Riboy bat ha ka jelahi poro ka we ong uba nong shili bat benram pakaseng RBYF kai kaburam bat kandang yai buram halor ke jinglong nong yalam u Dr. Didi Lapang ubla le shisha shibon ki kam ki babha ha ka jela bat ka seng ka sngo kamen eru ka day hadien pa u Dr. Didi Lapang ula wan hi ban play ya ka office tray kam ka seng shwa ba un kla no nasla jongkane ka birthday bakum ka seng ka sngo hun men siem bala play ya ka office da kiksang ti jong Dr. Didi Lapang ba ka seng RBYF kandang la ban beteng ka jing syakri na ka benta ka bha kamyan bat ka roy ka par ki pat pa Riboy District ula benram ulo ongru ba ka seng kamla banyo tangya ki mati u Dr. Didi Lapang uba lawan rashibun ki jingkala Riboy District bat kum ka seng ka bo tang ki jing duai ba ublay un ai ya kata ka mensim jong ka jingja than ha ka khet beneng jong u shushu ula benrap ru ba ka seng RBYF ka pharu ya ka khubor snowlam shaka yeng ka sem ki kon ki ti ka kurim bat ka kur lapang ba ublay ka jing ye un pentingan halor ka jingdu no yung niu nang yelam bat ka seng ka khmi linti ru ba u Dr. Didi Lapang undang ye kur khu bangindang la shushu ban le shibon ki kam ki bakraw ban bo nuksa ye ki denjat jong u Dr. Didi Lapang ula benram hakane ka por ka bamenta ngakum working president jong ka RBOF Central Body hakarteng hi jong ka sang barakawai ni penpau ya ka jing sosi ka bakraw halor ka jing klatno jong imahe Dr. Didi Lapang nakane ka slap thei men hadin bangiyo jingtip ba imahe dan syu ngidu ka mensim ka bakraw hakane ka them ka dong Riboy jungi khamtam ya kamek Halea State barakawai hawidei bat kane ka jing ino jong mahe ka jing pang ka bal adap kato kat nisnam ha ka jing long tumen jong i bat ila kot karta ka ba hendriu hak ba khandai phendriu snam karta ha ka ba mai ila yalam kum unong yalam ba krautam ha po kari kasi jeng tia jing kamtam ya ka dong Riboy barakawai ni penpau ya ka jino senyang jong umahe kebangim la syu banyo khamtam ya ka them ka dong Riboy bai jongi kumjuru ya ka state barakawai kari kasi jengtia ngimla ban penpau ka jing sosi thang ka ba mahe ha kata ka por house nam chejar khandai spa nyo bu khandai dei mai iwei i rangba i badon bentalang
ban form ya kaseng Ribhoi Youth Federation RBOF hadu menta kasni kaba mahe ila klatno na kane kaslak partai kaseng jongi ru kaladap sau hundrusnem karta kaba snow tenat hakawai kalian shwa mahe in ino na kane kaslak partai ba ka RBOF Ribhoi Youth Federation kalayo ban snai ka office ba umahe ha kan nyo terik ujuliu arajar arkusau ilayo ban pli ban kapribon da ka ktila jong ya ka office ba hedu jong kaseng RBF kubadon hasaiden Henry ni kwa kajilong breu ba imahe ngi na sod benut ba imahe ino ingi Henry ngimla thau parkai kasong hau penrat banajrong balabu renti ya kalong renyang kaman renyang jong imahe ha kaju kebenta na kaleng jong kaseng ngi penpau kajin snopsi ha kaju ru kapor ngi pha ya kajin sulem sha kibahinya sem jong imahe khamtam ya inya an emitis bla ki khun kiti jong imahe ki kanum jong imahe ki persa jong kimahe ki kini jong kimahe bat paro kimnya sem jong imahe ba ai ba ngin shane akakti jong ublei manajrong ngin dowai ha upenrat manajrong ba un ai ka jinjat hait bam cukut ha ka met ka mesim jong imhe ai mehe in poi sebeneng ha ka jinsuk in poi sebeneng ha kata ka syuki ha ta ka jaka ka ba ublei try kan rat ulabu bat ka mesim jong kan song jat hait ha ka hima beneng ba uji sukres ulabu na mata jong ha ka ju ka benta ni pha siking ngesem kalong ba ai ba blay try kan rat unang karku kardo ya kibing sempar haj ba hakane ka por ka cinsupsi ka umat kampung bekimi ba utrai kan rat un pentengannya ki un ai kalat klenti jongki balasai sisgi kini long kawai kini teli wat lada imahe indan su nakane ka slak partai ai ba kane ka condolence message jong karpe of sha bainya sam jong mahe kan long kawai na ka banta ka bakar vef kadan bentalang hak khat no jong mahe khamtam mahe ide foundation ibadan batalang beseng ya ka RBOF ka bakhadu khatwai ngaso ban ai kajing khublei ya baro bapait ya kane ka channel ka ba ngikren mata nakaliang jong ka RBOF ba baro ngin burom yo mahe kum ukpa jong kadong Ribhoi kum mahe ngimyo su kawai ka bakon santam ngihap ban sim ya kajin kli kum kinang yelam ngide benbut kanuksa kum ba imahe yela hikai ha kapor ke baladep ai ba ublei trai kenrat unang karku yangi baro kinang yelam bangin but kanuksa jok mahe kumju mahe unang the susu kicing karku ki banajrong khamtam ya kinang yelam jong ka Ribhoi Youth Federation ba kinang la bentri da kapor jong ka jinang kajistat kabor jong ka jingit ai paiba unang la susu bansyania ban ai kajin trelang khamtam ru ya ki political party bafer la kadai ka ruling party lane opposition party ba kanang la susu ban penyai ki kam ki babha na ka bata karoi ka par jong kari kasi batin tia kinbut kaduksa jong imahe lechsuk mahe khub lesibun